ka kata ka Epstein file balai ke ga kam kal pathai mata hadin news nam ba u Jeffrey Epstein ula klatna kani ka Epstein file kadai ka bla khiwin omsu tang hapo jongkari Amerika Henry ha ka perthai situlu namar kini ki jingsisha harum kawai ka ying nyomala hapo jongka nongba New York jongkari Amerika hangne ki don ki bru ki don ha ke bor jongka perthai ki bala rung hapo jongkari yin hangne ki yabam ki yadi snobha ki yasong yasa ki yarkhi sadhai hapo jongkari yin ki don ki kamera ki la buri bha ki barikat ru ki ai baro ki bali kran hangta haba ki yabam yadi ki yale snobha lani ki nu ki jingja hapo jongkari yin ki kamera ki don ha ki kamera thya ki kamera zoom ki kamera songkai bat baro ki kendong ki kinshot ki dap tangda ki kamera ki beri lani kita ki hidden kamera bat kane kade ke ying jong u Jeffrey Epstein ki don ki dor ke bla yo napo jong ke ying la yo iru yo Epstein bu don bat u pop John Paul II u Elon Musk u president of rim jong ke Cuba kata u Fidel Castro u president of rim jong ke Amerika u Bill Clinton u president Obama jong ke Amerika u Donald Trump bat hangni u don ru u crown prince jong ke Saudi Arabia kata u Muhammad bin Salman hangni u bu ru ya ke wi ke pisa ke $10 ka badon ya ke dur jong u Bill Gates bat ka benta ke pen kendit bha hangni ke dei u Jeffrey Epstein ula penyat yaki kam khayi be an ki jong u bat katai kalong ka jing khayi yaki spa ngut ki kinthai ki badang rit ka arta ha ka we ni ki video hapo jogre channel ngala batai saphang jong ki jingdon jong ki arteli ki delonong ki kerpang ki bala thet da u Jeffrey Epstein bat balai ula kelalong ubri ubaru spa hapo jong ri Amerika Henry ka ai ka bala jihadin joga live hotorik jong ubna January jong to snap hajar arpon riu kalong ka ai ka jingjia ka bala penkendit threat ya ka perthai situlup nagalang jong ka US Justice Department kalayo ban pelaj pajba ya palat lai million page ya kata ka Epstein file hapo jong ka Epstein file Transparency Act kane ka bakan thupru ya ki silak phra pho hajar tali ai ki dur bat hajar tali ai ki video lingba jo ki kat gisla lalap ru ya ki babun ba ki bru ki bala pinsa phriang lingba ki ni ki jithu khana ki badon hapdeng jo ki jingma bha kathadu bakala penkendit yo wei po wei baro habaki tip saphang jongani kini ki kenthop nadu ki president ki prime minister ki khunsim bat ki hespa bat deiru hangni kala kenthop ru ka kerteng jo prime minister jo India u Narendra Modi nangta u petroleum minister u Hardip Singh Puri bat wei ni ki nongseng karkhana u ba pawnam jo India kata u Anil Ambani kumta ni kine baro ngileyu i ba u Elon Musk u dei wei u la syak kenthop ha ga ki GUE ka ba u ledon ringkat bat u na ki jing sak no ki ba menswa la ong ba ya ga kerteng jo Donald Trump la buri halor jong ka Epstein file Henry menta la lapat ye u ba la kenthop lang hapo jong ka file ka jingli hangne kalong ba palai u ei u vriu u ba don bor hadu katne hapo jong ka te gari Amerika kapla penlong ye u ne vriu ban kerta wer ye u daki vriu ka ba he spa tam jong ka perthai bad daki politician hakeleng saudong jong ka perthai bat menta om tang baula khai ye ki kinthai ki brang rit ka arta ka benta ka baning kong galong ubriu badon halendat jong ka spa jong Epstein kumbangala ong bahaga wei ke video ka bala dap hapo jong ka channel ngala dap ban batai saphang jong ka jingpule jong u Jeffrey Epstein ka bawla sa be no na ka kam hikai ka jong u namar ka jingbom don juki kot islag bebyang ba unong uno hikai hapo jong ka te ka school ba namar ba semla la satya ban pendap ye ka jingpule ka jong u naga taga daw semla don gi nu ki kot ban pensisha ba ulala ban pendap na ka nu ka school ba Henry kumno pat uni ubriu ulala pat ban im haga wei ka jing ka baram dor tam hapo jong nong ba hanu udon laga jong ka private jet ka jong u udai we ni ki nong krishan pisa ye ki hespa ka jingli hang ni kalong ba balai uni ubru ula ban long kumni kumba ulang ka juba hang ni kalong ba udai u Lacy Wexner ubla penlong yu u kumni kumba ulang uni udai we ni ki bru spa tam hapo jong ri Amerika udon ya laga jong ka company ka jong u kum ya ka Victoria Secret kadai hagis nam khat khandai spa prapo ba Wexner ula penlong yu Epstein ba undai unong pet ya ka kampisa tingka ka jong u bat kadai ru nangni ka jiade ka bajan ka jongki kala sedang ban san bat harin kata Wexner ula IT no how Epstein ya ka kampisa tingka baro hapo jong ka company ka jong u ya ka ne ka ying ka jong u kabran hapo jong ka nongba ha New York
kani ka ying ka don hapo jong ka 9 East 71st Street bat kani ka de ka wei ni ki jaga shimat ka ba hetam ka don hapo jong ka Manhattan ka don Sao Tuli ki kamera ki beramdor bat ki ba shongdoru da ki million dollar Wexner ula ai yak ni ka ying Sha u Epstein baro na ki khlam ka nu gu ka jingsu bat ka de hosnam ar hajar khat khandai haba gala pau ka ni ka jingja buram ka bukrau bat ba ka perthai situlubru ka sa smuthu bat ka sa tip ki jingsi sha baro shapang jong u Epstein ha ka ba Wexner ula ong ba u Epstein ula pendon kam ba klai ya ka ni ka jaka ka ba ula ai ha hanrai ka balinga ka long ba ha ki dik snam balai Wexner sham la ai ya ka nu ko complain persya yu Epstein lane balai sham la satia ban ujor da ki nu ki dik jing ujor persya yu Epstein ka benta ka ba ar ka long haman la ka wei pegawai ka kamera ki don ki kamera ki beri u Epstein udon ka spa udon ke hingga sam ke bebet ke babiang udon ru ya uta udolonong uba kerpang ujung bat kani ke jing temu ke jung kolong ba khanang ba on la ban tip manu yakini ki ba ulale ka we ni ki lanot ka Maria Farmar kala sakhi ba u Epstein udon ya ke kamera ai khubor ke jung hapo jo ke ying ke badon hapo jong ka Manhattan bat u penbit penbiang yakini baro agi kenro jong ke kamera bat hang ni ula ban page live lingba jogi tagi kamera ki beri ki badon ha ki kamera ki par hapo jogi ke ying ke jung kumta kat kum ke jethu jong ka Maria bakini ki screen ki pen i ba ka pan khana ka kamera thya ka pan khana ka kamera thya baki don ki kamera ha ka wei pagawai ka kamera thya bat ha ka wei pagawai ka kamera sum a usnam ar hajar san nagalyang joki police ki leyo ban khanra ya ka ying ke jong Epstein ke badon hapo jong ka Florida bat hang ni ki leyo ban kurup ya kita ki kamera ki beri lani kita ki hidden kamera ha usnam ar hajar ka khandai nagalyang jong ka FBI ki leyo ban khura ya ka ying ke jong ka badon hapo jong ka Manhattan bat hangni ru gilalap ya ki CD jong Epstein bat ya ki CD ula khang bat ula buru ha ki jaka ki beri bat ki balong safe bah bat ka wei pakawi ka CD ka don ru la ka kerdan jo ki CD ki belayo ban pule da ka FBI ki long samla hapo bracket ka kerteng plus biang sa hapo bracket da ka kerteng ka bedeng kong ka David ya gitu ki bru ki bedang rit ka arta bat ka baar ka la bandai yanu kani kala penlong yi ki katu kan ki bru ki ban ong ba kani ka de ka ta ka kam khayi ka ba shisha jong Epstein la yo ru ha ka record ba ki don ki bru ki ba don ha gabor ki bala le ya ki ba kum ki ki kam be an bat ula snaru ya ki ni ki video ha ka rukom ka beri hadu kata gata da ga ula pendon kamru lingba jong ki CD nang ta usa penjot pat ye ki hadin ka benta ka balai ka de ki nong buri hagi ba bun tuli ki snam kiladon sibun ki klor akplim bat ki briu ki badon hagabor ki bala buri yakine baro bat bakini ki briu ki la ru ban lek hapo jung lu dolonong uba kerpang jung Epstein bat bakini ki briu hadu mentai ki dang ong ba bakim sebladon kanu gudu ki jing tip sapang jung Epstein hanrei ki kam snu ki jung ki bala yo ban pelat haga lai poturik jung na January jung tausnam ar hajar arpun riu bat kani kalpan pau ki jing sisa baro kata ya giri ka jingkam jong giri ki bru kini ki kot ki slagi batmai ki penpau ya kata kum yo usar jibrin ubalong ru we ni ki nosang jong ka Google bat haga juga por ubalong ru bru ru spa tam haga perthai ba uni bru ula leglang bat u Epstein hapo jong lu dolonong ujung ba kaladon ko wi kalanot kabrada ban phla ba haga sitrik jomna January josnam ar hajar hnyo ba kala yu i ubrin bat ye ki nong yo pisa ki jong u hapo jong ni u dolonong bat we u kapten nong ya ling jong Epstein ru ula penti kena bat pen scam ye kata hag ba ula ong ba ngala yu i ubrin hapo jong u dolonong om dei tang chisin henrei bun sin hadin kata hau na June josnam ar hajar arpusan hag ba Elon Musk bat u Donald Trump namar kaladon ka ji per jingmut hapdeng jongki hag ba Elon Musk ula tha kapor ban penhap yaga jingsi sha jong u bom u bakraw ba u Donald Trump u don haga kamsniu jong u Epstein lani kata ka Epstein file Henry balai yakani om shamlala satya ban penpau pajba Henry kadai hobna January josnam ar hajara phone riu habala yo ban pelaj yaga thup ka batmai tong ni pej yaga de jingkren ban bau Elon Musk ru ula sha jar gerteng yala de ha ga de thup jong Epstein kadai husnam ar hajar khat ar bat usnam ar hajar khat lai kiladon hadu kumba khat ru tuli ki email ibla penkala hapdeng jong Elon Musk bat u Epstein hau nai no bombar usnam ar hajar khat ar u Elon Musk ula kali yo Epstein baladau kwa ban le sa hapo jong neudolonong jong Epstein
Hagabo Elon Musk ula thok kumni. Haganu ka sngi lani kamit. On sa penlong ya ka parti ka ba syong shit tam. Hapo jong udawlanong ujong pi. Hadin kata hau benai Disember 2000 khat ar. U Elon Musk ula thok kumni. Hatu pidon kanu kudu ka jingthu ban penlong ya ki parti. Ngala Tracy Tom ban poi se uput. Daga jingmut jing perkhat ka ba keman ba. Namar nga kwa sisa ban rum syagari ka parti. Bad ban pelaj por yaladi. Haus 6,000 khat sau. Kadon ka wei ka jakarung. Ha ka kalendar ka jung Epstein ka ba ong kumni. Ka jing penken mau u Elon Musk unsawan hapo ju deulenong ha ka henru turik jung Disember. Hatu kani kadang jia. Kumta lada pila itu ya ka diga thup kam sniu jung Epstein. Kabala dep ruban pensyong nung rim tang haki arteli ki benta. Ka jing tip bat ka jing yorung. Kito ki badon ya ka hok bakin tip. Ka hok bandon ya ka jing day. Bat kini ki day kita ki bru ki badon bor. Bat kito ki bom semladon ya kata. Ken syak ken jat nagani. Menta usnam arajar ponru. Kani ka jelekai kala kela. Namar ba menta ki tiar ke ba ken sai tam jong ka perthai ka day ka artificial intelligence lani ka AI. Bat day ru hangni ki jing kensawan. Ka benta ka ba saw ka day na ukhun sim syauru pajba. Ka jing hap no ka ba kendit ha ka kes jong Epstein ka day ka khana jong ukhun sim jong uprin Andrew na ka ying sim bilat. Ka Wayne ki lanot ka Virginia Goffrey kala ong ba. Kala syak badbor kumba laisin ni hau prin Andrew. Ha ka ba ka kadang dap tang kumba khat news na mi ka arta ka jongka. Kani ka wei ka dur kala sa priang ba. Ha ka ba la yu iru yu Andrew. Bat ka kti ka jong u. Udang bat ya ka singkai jong ka Virginia ka barang khat news nam ka arta ka jongka. Nang tas ka wipat ka video ka barang supalaichan. Baki don ki dur jong prin Andrew. Bat ka wipat kala not. Ha ubnai Februari 2000 arpuar u Andrew ulayo ban penbaik no ya ka mukaduma bat ka Virginia. Bat kat kum gade ka mukaduma ga longba. Ula haban siu se ka Virginia kumba khat ar million pound AA. Ka kerteng jo Andrew gula pau bun sin bha. Ha ka diga thup ka barang supalaician da ka FBI jonggri Amerika. Nadu ki email jos 6,000 sipau. Ha ga bau Epstein ula terwa bat pen ithuru. Shau Andrew ya ka wei ka khna kan thai ka babhabriu ka bara arpho hundu snami ka bade napo jonggari Russia. But u Andrew ula jubab ba umsngo tanat satya yagata. Nang ta ha ka wei pat ka email u Andrew ula kran ba ulyo ba bam jamit baru Epstein hapo jo ka Buckingham Palace. Bat ka benta ka pen kendit hadu kata-kata ka pathai ka de gani. Bat kata ka kan thai ka bla syak no bu Andrew ka Virginia. Kala penyap no yalade kade hau benai April 2000 arpusan. Namar jong kane kade hau benai Oktober 2000 arpusan. Uking Charles jong ka United Kingdom. Ula shimno ya ka kerteng jong ka buram ka jong khun sim. Na upara ujong u Andrew. Hadin kane ki wipat ki buram baro kenthupru ya ka kerdan Dock of York la shimno na u. Bat mentala penskam daga ain ba udai tang u Andrew Mountbatten Windsor. Nalor kata la ptha bat ongru ye u bo haban mino na kani ka jakasa jongki riudon buram. Bat hadin kata ka jingpen bana ka brang shan ka bala long hau bana January 2006. Bagani ka ying kala long thli menta. Ka benta ka san ka dei u Bill Gates. Ha ubnai September 2000 khat khandai. Haba ki nong tho kot khubor ke la kli jingli. Bahato u Bill Gates udon ne ame ka ta ka je dei ka jung u bat u Jeffrey Epstein. Kumta uru ulaya thu ba ulaya bani kandu baru Epstein. Bat ha ka juga por ul ong ba kam sebladon ka nu kudu ka je dei ha ka kam khi pateng lani ha ka jinglong prolog. Hanrai katkum ka report jong ka New York Times ka ong ba. Hadin usnam hajar kharwai u Bill Gates ule kandu bunsin bha baru Epstein la kumno kumba laisin e tang ha ka ying ka jungu hapo joka Manhattan. Ha u naimat usnam hajar kharlai u Bill Gates ule shonglang bat ka wei ka lingsun simat jong Epstein. Hanrai haus 6,000 khatway ya u Epstein la penbana ba u dei u ta u nongle kam sniu u bla syakrai penram bat dei haus 6,000 apoi u Bill Gates bat ka kurim ka jung u ka Melinda Gates kila ya klat san shingno bat la ong ba ka weni ki dau gi ba kong san tam ha ka jia klat ka jung ki ka dei namar ba u doni ka jia dei bat u Epstein hau bna January 6,000 arpon riu la pelaj la lap shushu ya ki benta ki bla pen khuslai shibun ye u ha ka wei ka email ka bla lap ha u bna July 6,000 khatlai ka bla tho adu Epstein ki ba kenthop ya ki jingkno bom patla ban pensisa halor ki jia dei sabar ka shongkha jong u Bill Gates ha ka ba wei ni ki nong mi khmat jong u Bill Gates ulakhat bagani ka jingsha ka no jong u Bill Gates la tikna ba ka long ka ba bakla ka benta ka ban riu ka dei ka jia dei jong Ambani
ka jinge dei jong Epstein kam semrade tang hapo jong ko ri Amerika lani hapo jong ki ri jong ka Europe bahai ka ni ka thup ka badang thamai ka kin thup ru ya ka kirteng jong ki riu pau nam bat ki bru ka don bor hapo jong ka ri India ru bat ki benta ki ba bnia bha halor jong ka jinge dei ki la mi perthai menta bat uta udei u Anil Ambani nadu ubnai February josnam ar hajar khat nyo hadu ubnai June josnam ar hajar khat khandai ba ka jinge tho masik bat ka jinge pha email hapdeng jung Ambani bat u Epstein ki dei ki baladon hagi kot kisla haga arterik jomnai mat josnam ar hajar khat nyo Ambani ula pha masik chau Epstein nga don kam ye ka jialam linti jong phi banle AA bat ka White House halor ju ka jie dei bat ka India bat ka jie trelang haga liang jong ka jinge dari kumjuru haga khanru turik jomnai mat josnam ar hajar khanyo nagalyang jong Anil Ambani ula tho kumni ki nongyalam ki kwa ye ka jirap jong phi na ga banda jonga ban ye kundu ye ujarat bat yu banon kloi kloi hangni ujarat kushner ude ukhun ksiu jong Donald Trump ubalongru u senior advisor kumta ki babon ki bru ki shimba kani ga kintin nongyalam ka gdau ye ki he no yalam jong ka sarkar India ha ubnai me josnam ar hajar khandai u Ambani ula lek dalade hapo jong ka ying jong Epstein hapo joga Manhattan haga khatsau turik bat ka ar photurik jong ubnai me hanrei dei tat haga ar phlai turik jong nai me nagalyang jong u ulayo bani kandu yo Epstein kaba dei ru ka sngi ya ka ba ka election jong ka Lok Sabha kalayo ban permana hapo jong ka India haga ar photurik jong nai me nagalyang jo Epstein ula pha e ka masai ke jong u sha u wei ni ki nong ai boit ki ba kin sai tam jong u Donald Trump bat u ta u dei u Steve Bannon ba u Modi ula pha e wei u bru ban ya kandu u haga ar phlai turik bat kat kum kani ka file la ong ba haga ar pulai turik jom nai mi kadai haga por prabaje ar puwe minute ba u Anil Ambani ula poi haga yingsa jong Epstein hapo jong Manhattan bat ki donru artli ki email ki bala donru hagi jingtho hapo jong ka thup jingtho jong Epstein lani ka Epstein file haga ba wei ni ki nongtre jong Ambani bat wei pat unoyrap jong Epstein haga juga sngi haga por kumba khat arbaje arpui minute am u Epstein ula sen ye ka message sha u Bannon la ong ba kalong ka ek basngutanat ban ye kendu bat u Modi haga ju ka rukom u Epstein ula thu hau Bannon ye kata u briu jong u ula ong ba omdon manu na Washington ki ba kran yu ba kumno ka nongshun ka ba kraw tam jong u ka balong ka China bat unong mi khmat jong ki ha ki thain jo ka Pakistan la bentalut ha ka jingthmu jong phi tong ne purkhat bha ya ka ri artli ki jingtho ningkong ula ka dawru ya ka G20 bagari India kan banlong ya ka G20 hausnam ar hajar ar nangta ga ba ar pat ladangi pet ya ka ri artli ki kintin bat kita gilong his guy lane u briu jong u kini ki kdau yo Anil Ambani ba udai uta ubriu jong u Narendra Modi lani uta ugai jong Narendra Modi nangta haga ju kamit haga por sibaje san minute am haga ba Epstein ula pha ya ka message sha u Ambani menta ga sngi ka long ka jinkman shisha nga sngotanat sibun ban yo ep bargala bande haga por sabaje hadu saw shiteng min step ngap u Epstein ula tho show banan ka jingthmu ka jong u ka long ba u kwa ban khanglat ya ka China ngala ban penbai phila bani kendu bat u Modi nangta ha ka sngi ka babot ha ka por si phobaje ar pholai am u Epstein ula pha message sha u Ambani nga tharai bu Modi un kman ya ka ji kendu bat u Steve Bannon phi sa sngo pha bani thu I ki jing e bakari China nangta ha ka por saw baje khat saw minute pm kalong ka ek jinkandit ka bokraw u Epstein ula pha biang ka message sha u Bannon sashisin u Modi ula donlang kumta lada phin pule bha ye ki jingkren gi jongki ba ka ki jingmot ba une unong khai jong India ula le lingba jong une ubru ubala le bore ki kinthai bat ubala sha rai pinram kat hadu ban poi sha ki bor sansar jong u Donald Trump bat bawla kamru bawla le ye kini ha ka kirteng jong ki nongyalam jong India kumta ayupi perkhat halor jongane ka benta ka banyo ka dei Shapang jong Hardip Singh Puri u Anil Ambani udang dei hi uta u nong khai u bashimat nangtas ki weipat ki nong India ki bla pau kerteng ki bala me ru ha gani ka thop le kam sniu jong Epstein lani ka ta ka Epstein file bat uta udai we ni ki minister jong ka sarkar ka jong Modi minta bat uta udai u Hardip Singh Puri ba ha gani ka thop ka kinthop ya ki shibun tili ki emil ki balia pha ru markel yang hapdeng jong upuri bar u Epstein lingwa jo ka jingpen sisa jo ki laitli ki jingi kandu ki jong ki
kata haga South Rik jumnai February jong snam hajar khat san haga Henry Turik Januari hajar khat nriu bat haga khat khandai Turik jumnai Mei jong snam hajar khat mio bat ya ge je kendo la penlong hapo juga ying ju Epstein hapo juga Manhattan bat Hardip Singh Puri ula ongba baki ne ki jinge kendo la penlong haga ba udang trei hapo juga International Peace Institute hapo jongga nongba New York hashwa bu long minister hapo joka sorkar ke jong Modi haga jing sisa ula kelalong kum minister jong ri gede nadu ubnai September jong snam hajar khat mio bat kane ke email gede nadu ubnai September jong snam hajar khat saw haga ba Epstein ula pen itu yu Puri sha u Lincoln u nongseng jong Rafe Hoffman ya kane ke email ula pha yekine baro armud dag ba ula pen itu wei pat dag bola ongru yakiba rate u hardip ude ubriu jong phi napo jong rindia haga khatlai trik jomnai November jusnam hajar khat saw upuri ula sen yaka emil ka benya sha u Epstein hak bola pha ban ong ba ka digital India ka dei ka benta ka byang bha badru ka lat ka byang bha haga kam sengjam nang tau upuri ula ongru ba bawla nang cube haga jingyo haga kam khai pateng ka jong u hapo jong India bat ka ne ka long ka ba shisha bat ka jingli ka ba mi hangni ka long ba unong mi khmat barang ba jong India ba kumno hadin uklalong penban kum minister hapo jong sarkar bat tangata balai ujulek banya kendu kha bha bat ubriu bala syakrai penram namar ki kam sniu ki jong Henry ki jingsi shahi ki sa ki jingsi shah bagadai nadu snam hajar pra bau Epstein ula syakrai penram namar ki kam boman ki jong ka jing syakrai penram ki jong ka dai halor jo ka jingle bor ki jong ye ki kinthai bat baro wei pu wei ki tip pat ba ye kani ka bentak ba pra ka dai shaphang jo prime minister jong India Narendra Modi menta tongnya phai shaphang ge kerteng ge kraw tam hapo jong India bat uta ude prime minister jong India ge jongi haga jingsi sha prime minister jong India Narendra Modi shamladon haga thup jongki kamsnu jong Epstein kata ke bamut ba kamshamladon ka nu kudu ka jikran phone hapdeng jong Narendra Modi baru Epstein Henry kumno pat kilia kren na we vriu so we pat vriu haga we pat ka jekran ka longba ya ka kerteng ka jong Modi laju kedau bun sin bha hangni haga Henry Turik jong Julai jusnam hajar khanyo u Epstein wala pha ik we ka email sha we vriu ba ka kerteng jong u jabor wai katkum ka we ka magazine ka tip ka kerteng jong ka ka reason uni ude vriu ba don bor hapo jong ri hakwatar but haga ni ka email ula thokum ni u prime minister jong India ula yo ka jihi ka kumno ban shat ban wai ha Israel nag ka ji anong jong president jong ri America kili kendu ha ki khindiat tayo ka latap kili trailang kani ka we ni ki jing thok la don ru ka jing ta ka kraw ka ba don ru ka ji fer jingmot ka ba katkum ka jing thok ba prime minister jong India ula lech Israel ha ka saw hadu ru turik jong na July jong hajar khat nyo nagri jinglai ke jong ude tang ma prime minister ban ningkong du jong India ubaliyo ban lech sapo jong ha Israel hadu menta ka jing kedau jong Epstein ha ka ni emil kadai ka jihikai jong Narendra Modi hashwa bu lech sapo jong ha Israel katkum gri jing ong jong Epstein bawlayo ke jihika hashwa bau Modi lech Israel kumno ban rwai ban shat bat kine baro ki debek ki jimento jong president jong America uno ektin jong Indian Ministry of External Affairs haga live wi turik jong January jong tausnam hajar ponriu ula ai ke jingkran ke jong halor jong mat jong ki thup le kam sniu jong Epstein ula ong ba ka jingsha kana jong prime minister jong India Narendra Modi bodon benta haga kam sniu jong Epstein unong le kam sniu bala syakrai penram kadai ka babakla namar ba prime minister jong India Narendra Modi ula lecha Israel ha ubnai Julai jusnam hajar khatmyo bat kani kadai tangga jing persang ban penbut nam sniu yo prime minister jongri hane ka don pat ka jingli hangni ba hatu kamut bakini ki jing tho baro jong Epstein kidai ki bu supen pawi lade na ka bata ka jing don kam jong simat lahto Epstein ul sukrani ri kintin tangkum kata ka jing kran bang nang ta ha ka jinglong noyalam jongno bala ai boriu anil amani ban lech ban ya kendu badu mentatungnya phai sapang presiden jong Amerika ka kerteng jong Donald Trump la kedau hangne kumba 1000 sans pa sini ai hagini ki kot kisla ki badang supelection ka benta ka bakhandai hangne galong manu bala penyap yo parlok jonga ka jialong parlok jong Trump baru Epstein ka deba ki donru ye ka jejan ka bajan bha Henry ha ka de ka thup ka badang submission ka don ka we ka jingtho ha ka ba ka FBI ka pen paw pa ba ye ki babun ki jingtip saphang ju ka jejan jong Trump baru Epstein kane ka kentup ya shibun ki jingsha keno ki ba sngo kya jo ka jingpendon kam makla ya ka kam song kha jubor jong Donald Trump
kum ka nuksa hangne kalong ha ka wei ka email ha ka henry trik jumna agos jung snam hajar arhusan ha ga ba u Donald Trump la sha ka no ba bat bor ka wei ka bru min lai posan snam min chwa hapo jong ka New Jersey ha ga ba ka ni kala not kala sha ka no ba ka dang don tang kum ba khat lai hadu khat sau snam e ka artai ka jong ka kawai ka kentai kali thu hapo jong ka FBI ha ka khat lai trik jumna January jung snam hajar arhuwei kala ong ba om syam le AA satya halor jo ka jingpin tip ka bala pen pau sapang jong u Donald Trump but u Donald Trump ru udang yo ban penrung kam ya ka de ka khna hanre kam syam le tip haba ule ye kene kadai namar ya la de ne yau Epstein ka White House ru kala kren ye ka de ka mat but ulaong ba kini ki kot kisla baro kilong ki bomdei satya but ulaong ba kane ka de tang kata ka jingdawa ban pen sngotanat persha ya u Donald Trump but ban penja buram ye u nadu shwa jong ka election yusnam hajar arpau like na Donald Trump u prime minister berim jonggur Israel u ehot sebarang ulia kendu baru Epstein hadu kumba lai posin ni nadu usnam hajar khat lai hadu usnam hajar khat nyo nang tau director juga CEA hai gidi snam gebledap William Bond ulia kendu baru Epstein hadu kumba lai sini hausnam hajar khat sau u Howard Luniak ubadeiru koma secretary uba menta jong Donald Trump ula lech sha uni udolenang simat jong Epstein hawnai Desember usnam hajar khat ar kidon sibon ki kertang juki brug badon hagri ka sorkar jong Donald Trump kibra lech bani kendu kerpang ya u Jeffrey Epstein hapo jong utei udolenang hagawai ke email hausnam hajar khat ar u Richard Branson u nongseng ye ka Virgin Group u Epstein ula khat sngob ha u ha uni udolenang simat ujong u bat ula tho sha u kumne ngas ngotanat ban yu EP haringkat ka jingwara ye ka kenhun kenthai ka jongphi u National Security Advisor Jongri Slovakia u Miroslav Lajak ula sha dawa ban penhiar sukino hadin bola penpau ye ka dur ka jong u ba ule shondulang bat u Jeffrey Epstein u British Ambassador Sapo jongri Amerika u Peter Maldelson ula syakweng no ne ke kerdan ke jong u ha ubnai September usnam hajar pusan namar ka jingpau kerteng ha ka thup jong u Jeffrey Epstein ya ka thup ka bathamai la penpau ba hausnam hajar khandai kat bau dang trei kum u British Business Secretary namar bau la pelai tu ye ki jingtip jo ka sorkar ha u Epstein bat marmar ka kenhun wat menia ye ki nongle kamboman kala penlong ye ka jingtokit persya ye uru u Deepak Chopra u nong penhikai pentebit ye ka kot ke khya bat u nong tho kot u bat tebit bha u bala sa ru hapo jogri Amerika u la tho ha ka wi ka emel ka jong u Shau Epstein bat u la ong kumni u blei u dei tang u nong thau hanrei ke jingbhabri u jogri ka khna kalong ka ba shisha ha ka wi pat ke emel u Deepak Chopra u le thu hau Epstein da ka ba ong ba wan sha Israel bat ngi wan ra igi khna kan thai kalong ka ba sngotanat bandon bat phi like ne kini kapla pen kendit hadu kata kadai ka kam ju nam chongski ubriu ubadon burom ubriu ba stat bat uba shamphang habaro kilang hanrei udei penban uparlok uba jantam jong u Jeffrey Epstein ha ubnai February jong snap hajar khat khandai u Epstein ula pha ye ka wei ka emil ka jong u Shaki Bru ha ka kerteng jong umom Chomsky ha ka ba umom Chomsky ula tho kumni ha ka rukom ka basir khai ba ki pajba bet ke lat patai khubor kila le ye phi kalong ka sngsi ban ong hanrei ka benta ka ba biang e ban le ka dei ban su kentai bet ye ki kum juru kidon sibun ba ki brug ba don ha kabor ki bala don benta ha ga de kam sniu jong Epstein hangne ka long ga ba shai bha ha ga ba Epstein u don ne ka ji de ga shir khai bha nadu ki riu san hima sima ki kam khai pateng ki klur ak phlim ki ji la sngop ha bat ki brug ba don burom ha ga perthai bat baro kini ki kar tawir saudong yu u Epstein u don ru ga je de ki brug ba don bor ha ga perthai hanrei ka wi ka jingkali ka ba ompat la satya ban juba phadu mta ga long ba kat no Epstein la yo nong ya ki brug ba don ha ga bor balei ula ban poi kat saba u kwa ba u nei hatu ga de tang namar ba ula bernyam ban penbu nam sniu yi ki bru ki ba don bor ha ga ying ga jong u ka don hapo jong Manhattan perkhat mapi hadu ku ba lai point san million page ki kot kisla ju ki kamrunar bat ki kam syukor jong Epstein ki bala pelaj pajba hadu menta Nagalang juga Department of Justice kala deban petu bha bagila dan hadu kumba ru million ki kot kisla bat kumba 100% ki niki kot kisla kimpat la setia ban pelaj pajba hadu menta hatu kita ki berangsa kandang la ne am ban pelaj pajba namar ba yaga Department of Justice la control daga sorkar jong Donald Trump la tikna bagi don ki jingkli hangne ba
Hatu u Donald Trump u lakmo ban buri ya kini thup bala pelai ba ban ya daru yaladi kaba phalang ni kalong ba kani ka kam snu ko bala pthai mata hasitulup jong ka perthai kala thau be thik igi kam snu jong ki bruk ba don hakabor la hatu u Donald Trump u la ne em ban yada ya ka bakum kata bat hadu mata ompa don weru u bala syakam lani u bala syak set patok halor jong ka kam ka bruk ba hasanda tam jong u Epstein kata ka guys line Maxwell like naka omdon shu ki wei ke bela syak pengat kendon hangnu hangnuru omdon ki ba syak pensitom lani ki ba syakam hanrei ke jingsisa ka longba ki don bunba ki bru ki bela don benta ha ke kam runar jong u Jeffrey Epstein ki don ru sibun ki jingyap ki ba phla halor jong ke kam snu bat ka jingyap ka ba sir khaitam ka dei ke jingyap jong Epstein ka jingsisa hangne ka longba ka jingja jong u Jeffrey Epstein ka kham kraw banye ka nu ku jingja ka baulale tangmar wei ke kam bat kani ke jingja ka bala dab ban penbet penbyang nadong sedong bat ka tagalong ban yada ki bru ki bedon na gabor la penbena pa ba bo Jeffrey Epstein ula penyap no yaledi hapo jong ke patok house nam 8000 khatkhandai hanre ke jingli ke bami hangni ka longba hatu kata ka de sisa ka bala jia kumta lani ka dei ba Epstein ula syak penyap ban yada ya ka burom jong ki president jong ki khonsem jong ki prime minister bat ya ki hespa baro ki bele don bentalut hangni nang tas ka wipat ka jingyap ka bapla ka dei ka jingyap jong wei unong penwandur jong ka rifran bat uta udei Eugene Locks Brunel ula syak kena abola pha ya ki samla kan thai ki jong u Shaw Epstein ha ka jingpen berngya ban long kum ki model kani ka jingsya kena kala penlong ye uru ban penyap no ila de hapo jong ka patok haparish ha ubnai February josnam 8000 arpuar kumta gari ka deki jingbata sapang jong ka Epstein file lani ka taga thuplum jingtip yiki kamboman jong u Jeffrey Epstein hadin newsnam juga jingyap ka jong u kata hausnam 8000 khatkhandai Henry day tat haubna January jong tausnam 8000 punru kini ki jingsisa baro kila pthai haga perthai bat ki badon mentahang ni kiri tang ki bru ki badon bor ha situlup jong perthai bat ngan sapetu kat nungut ki ban syakam bat ki ban syak set patok halor jong kani ka Epstein file lani kata ka thuplum jingtip yiki kamboman jong u Jeffrey Epstein lada pisngo tanat ia kani video snopha sa like bat komen ya ka khulai sibun tat hadu bi kendu ha ka wipat ke video